jingpule baman kasih. Kajingpule na kashiti beningkong u Petrus bukhut kelandong kebasan kadakot iwei hadu saw. Ya kitemmen kitsan hapadeng jumpi mga upara basan usaki jong kijingsha ashitom u Chris pad unong yu upenta ha keburom keban sepaw ngekedu kumde. Kekenhon lang brod jong Blei kadon hapadeng jumpi tu sumar yaka kum unong sharai. To sharai yaka da kamwan smobha kumba Blei ukwa ipi. Kumba lapin bor, da kajingkwan mentoy bapo Henry, da kajingkeluit ninsim. Talong kinuksa ya kikenhon lang ron, klem dale kenran, halor kitu kibapidei benpen. Kumda ba anda unong sharai rang ba unpaw, pin sayo pedang ya kapangsnyat, kabantensyan junam, ktien jong utray. Kasam arpulay kadkod iwei hadu Henry. Utray ulong unong sharay jonga, ngan kerdu, upentia yanga hagido langi bacerngam, uyalam yanga harut ki bashyam, upentngen ya kambensim jonga, uyalam yanga hagilenti kahok, kumba ula kular. Wadla ngayat hagathem badum yongen ngam ting jingma namar medon bat nga uding du ding sharai jome upen shngan yanga me pen kret jinbam yanga hakmat kinong shung jonga me pen sle ya kakli jonga da ko umpnyang kakuri jonga kashlei shisha kajingha bat kajing isbon kenbot yanga paro shilenter kajing im jonga padha kaying utray ngan shong shi junam. Ka gospel kat kum u Matthew bukhut lendong ka pakhat hindriu kadukhat khatlai hadu khat khandai. U Jisu ula let shakishnong saudong ka Kaisaria Philippi bad ula kelli yala ki senran yaw khun ubriu ki ong udei ue dan ki ba ong u Yohanes Baptist kila juba ki weipan u Elijah sa ki weipan u Jeremiah ni uno unong yathu lupa pi pan ula keli yaki pi ong along ue u Simon Petrus ula juba melong u Chris u khun u Blei baim u Jisu ula pai ktien suk pi ko Simon khun u Jonah dei u briu u balapen pau hapi ya kani kajing shisha Henry ukpa jonga uba hapnengken. Tugumta nga ong hapi pilong umaw siyang u Petros pat halor une umaw siyang ngantay yakabalang jonga bad kibor kadujog kin omla yaka. Ngan ay hapi yakishapi jong kahimab neng kad yakaba pinte haka perthay ala te habneng ru mat kad yakaba pin law haka perthay ala law habneng ru. Ka gospel jong utray.